ban ai chinh slur xiao xiao hang ta bangang pa xiao ki jing kus lai Ka Jingpule na kitab jong prophet HOSEA kalenong nga bapra kadkhot saw hadu nyew khat wei hadu khalai ki breu jonga kila jiet kisiem hendrei ki klem na kalianga kila thong kinong yelam hendrei klem ka jingmanjur jonga da karupa berga ksiar jongki kila thau ki blei thau tang banjot yaladi ngala kantai yu masik siar jongpi ko Samaria ngala dom teng yaki sakat no shu baki Israel kinyo biang ya ka jing lui lui nong trei ulasnau blei thau utam dei blei satia ya masi mamani kinong Samaria en span pai lengkhot lengkhai ki babet dakal kin od dak yong ukeu bayeng klem nguhum laban penmi moida ne kpu Henry wat la penmi kpu ken bam ki mender kat ba ki pai epriam kinong penbun ya ki duan ban weng ya kapam kata kinong nang bun ki jaka ban le pam wat lang atho de ki pheu hajar ki jingi kai na ka benta ki briu jonga ban ki kentai ya ki la kumba ki long ki bakhala bat ki bom larka ki sngobha ban terwa jingknya bat ki bang ban bam dok knya Henry nga utrai ngam sngobha ki kumta ngan ken mau ya kapap kasang jongki ban ngan pen saja bekila le kumta ngan pha biang ki sha ijem kaktin jong utrai ka Jingpule naga gospel kat kum MATHEUS kalenong ka bakhandai kadkhot lai pu ar hadu lai pu pra kitang shulet kita ki brio lawan lam shau jisu ya wei brio bom nang kren namar ba usong ksud maria penmi yo ksud utau brio las dang man kren baro kila lengok ngan kim patju yo i kum kani ha Israel kila ya ong Hendra ki parisi kila ong dei rong ba jong ki ksud yu ba ai bor yu ban be no ki kum tau jisu la le jongo ikinong ba kinong ret kaleng saudam ulai kai hakis na kok jong ki ulai alap ya ka kubor ba jong ka hima bot ulapan ko iki brio na ka jingpang ka jingkreu harukom habau leo iyo pai ba ulas ngaulem hakadonot na ka benta jong ki namar ba kila sosat bat sa rangli lakum kilang brod klem nong syarai kum tau loong halaki senran ka jing ot te ka buon shisha Henry kinong trei ki khendian tokor pa di utrai jong ka jing ot buon pha khambun kinong trei banlum ya ka jing ot ka gospel jong utrai